Haba sdang nyngkong jong kane ka film ngi la ïohi ki arngut ki briew ba ki dang pyrshang noh ban buhrieh ki pisa jong ki hapoh jong ka toilet. Te ngi la ïohi ruh ba uwei u kyrteng u don bad ka lok jong u ruh ka kyrteng ka Pitre. Te hadien kata ruh ngi la ïohi ruh sa kawei pat ka briew kaba kyrteng ka Mina. Kane ka briew ruh ka la thang lut ïa ki pisa kaba ka don ha ka por miet. Bad sa kawei pat ka family ngi la ïohi ruh ba ma ki ruh ki la dep ban pynlang pyllum ïa ki pisa ka jong ki. Bad kumta ma ki ruh ki la mut ban phet rieh noh na ka ïing ka jong ki. Te shuwa pat ba kin phet ngi la ïohi ba ki police ruh ki la wan poi noh ha kane ka por. Bad ki la kem ruh baroh ïa ki hynrei tang ka Pitre pat kaba la leit phet. Te paralok ba ngin tip baroh kane ka story bad ba ngin tip ruh ba kaei ka daw kaba kine ki briew ki la thang lut ïa ki pisa ka jong ki. Te ale ngin ïa peit bad sngap haduh ba kut jong ka video. Ba kyrpad ruh ïa phi ba lada phi dei kiba dang thymmai ïa kane ka channel, sngewbha subscribe noh khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba bun. Ka film ka la pyni biang sha ka 3 snem mynshuwa. Te ha kane ka por ngi la ïohi ba ka Bridget ka la don ha kawei ka party. Bad ha kane ka por ruh ka la tip ba u lok jong ka u la dep ban die ïa ka ïing ka jong ki. Ka Bridget mynta ka la sngewdom ïa ka jingleh jong u lok bad ka la leit ruh sha u. U don u la ong ïa ka ba ka daw kaba u la die ïa kane ka ïing ka long ba u la dap ram palat ha ki briew. Te namar ba um shym lah shuh ban siew te um banse shuh ban die noh da kane ka ïing. Bad u la ong ruh ïa ka ba mynta um shym ïoh shuh ïa ki kam ki jam namar ba u la heh palat ka rta. Te wat lada u la pyrshang ban wad ïa ki kam ruh hynrei ym don satia ba ai kam ïa u. Ka Bridget ka la ong ïa u ba um dei ban leh kumne. Hynrei kin ïeng minot beit ban wad ïa ka kam khnang ba kin ïoh tang ïa ka bam. Hadien kata ngi la ïohi ba ka Bridget ka la leit shibun ba ki interview ba kan ïoh ïa ka kam. Hynrei wat lada ka pyrshang da ki bun bun sien ruh kata kam long kam satia. Te ha kawei pat ka sngi katba ka Bridget ka dang don ha ïing, te ha kane ka por la wan poi noh kawei ka briew kaba dei ruh ka cleaner ha ka ïing ka jong ka. Ka Bridget ka la pyrshang ban kylli na kane ka briew ba ka tip ne em ba ïoh lehse ba dang don ki briew ba donkam ïa ki cleaner. Kane ka briew ruh ka la ïathuh ïa ka, ka ong ba ka dang don ïa kawei ka bank. Ba ngi la ïohi ruh ba ha kawei pat ka sngi ka Bridget ruh ka la ïoh shisha ban trei noh ha kata ka bank. Bad mynta ka la long ruh kawei ka cleaner jong kata ka bank. Mynta kine ki trai jong ka bank ruh ki la hikai ïa ka Bridget ba kumno ba kan trei ïa ka kam. Bad ki la ïalam ruh ïa ka sawdong jong ka kamra khnang ba kan tip ba kiei kiei kiba kan pynkhuid. Te u heh jong kane ka bank ruh u la ong ïa ka Bridget ba haba ka la ïohi ïa ka pisa ruh, te kan ym dei satia ban jong kti namar ba baroh ki kamra ki la don ki CCTV. Ka Bridget ruh ka la kohnguh ïa ka jingong jong u boss jong ka. Hadien kata ruh ngi la ïohi ruh ïa sa kawei pat ka briew kaba kyrteng ka Nami. Kane ruh ka dei kawei ka nongtrei ha kane ka bank, kaba ngi la ïohi ruh naduh ba sdang jong ka film ba ka la dep ban thang ïa kito ki pisa. Te ka story jong ki pat ngin bteng biang shakhmat. Hadien pat ba ka Bridget ka la dep ban trei baroh shi sngi te ka la leit phai noh sha ïing. Te ynda ka la poi ha ïing pat namar ba ka la thngan palat te ka la leit beit direct sha kamra bam. Hangne ka la shem ba ka kor um jong ki ka la sniew. Te mynta ngi la ïohi ruh ba ka Bridget ka la leit noh sha ïew ba kan thied noh ïa ki tiar kiba ka donkam. Hapoh jong ka dukan ka Bridget ka la ïohi ba shibun ba ki la buh ïa ki tala. Ba kita ki tala kiba ki buh ruh ki ïasyriem bad kito ki tala kiba don hapoh jong ka bank. Ka jingmut jingpyrkhat jong ka Bridget mynta ka la sdang ban pher. Namar ba ka la pyrkhat noh ba kumno ba kan leh khnang ba kan ïoh noh ban tuh noh napoh jong kato ka bank. Ngi la ïohi ruh ba ynda ka la poi noh hapoh jong ka bank te ka la sdang bha ban peit bniah bha ïa ki CCTV. Ba ka la peit bha ruh ba katno tylli ki shabi bad ki tala kiba ki la buh ha kawei kawei ka synduk. Te ka la shem ba ki la don kumba lai tylli. Ka Bridget ka la pyrkhat shuh shuh ba kane ka kam ba kan leh marwei kam long kaba suk ïa ka. Ka la sdang ruh ban peit ïa ki paralok jong ka ba ïano ba kan khot khnang ba kin ïoh ban sdang ïa kata ka kam. Te ha kane ka por ruh ka la ïohi na ka Nina. Te ngi la ïohi ruh ba hadien ba ka jingtrei jong ki ka la wai noh te ki la mut ban leit phai noh sha ïing. Te shuwa ba kin leit noh ki security ruh ki la dep ban check bad scan ruh ïa ki baroh shyrñiang. Te mynta ki la ïoh noh ban mih napoh jong kane ka bank. Ha lynti pat ngi la ïohi ba ka Bridget ka la kren ïa ka Nina bad ka la pyrshang ruh ban batai ïa ka ïa ka kam kaba ki mut. Hynrei ka Nina pat haba ka la ïohsngew ïa kane kam shym treh satia ka la kyntait beit mardor. Wat la da ka Bridget ka la pyrshang ban pynbor bad batai shuh shuh ïa ka ruh hynrei ka Nina ruh kam pat treh satia. Te mynta ka Bridget ruh ka la pyni noh ïa ka ïa kawei ka tala kaba ïasyriem noh bad ka tala kaba don hapoh jong kato ka bank. Hynrei kata ruh kam pynkhih satia wat dang khyndiat ruh ïa ka jingmut jong ka Rina. Ynda ka Rina pat ka la poi noh sha ka bank kaba ka trei. Te ngi ïohi ruh ba ha kane ka por ka Rijit ruh ka la dep ban buh ïa ki kot hapoh jong kawei ka synduk jong ka Rina. Ka la pyni ïa ka ba la don ki skurba kiba best bha ban leit na ka bynta u khun u jong ka. Hynrei mynta pat kam don pisa ei ei ruh. Te mynta ka jingmut jingpyrkhat jong ka Nina ruh ka la sdang noh ban khih. Ba ka la kwah hi ruh ban ïoh ïa ka pisa khnang ba kan ïoh noh ban pynleit skul ïa u khun jong ka sha ki jaka kiba kham best. Te hadien kata pat ngi ïohi ba ka Nina ruh ka la ïakynduh noh ïa ka Rijit. Ka Nina ka la kren ïa ka, ka ong ba ka sheptieng ïoh ba kine ki briew kin tip ïa kane ka plan ka jong ki. Hynrei mynta pat ma ka ruh ka la kwah noh ban trei ïa kane ka kam. Ka Rijit ka la ong ïa ka ba kam dei ban khuslai ïa kata. Ba kin khot pat sa kawei pat ka briew khnang ba kan long kaba suk biang ïa ki ba kin leh noh ïa kane ka kam. Te ngi la ïohi ruh ba ha kawei pat ka sngi ki la ïakynduh noh bad ka Jackie. Te ha kane ka por ruh ki la batai ïa ka Jackie ba kumno ba kin leh khnang ba kin ïoh noh ban tuh ïa kane ka bank. Bad ka Jackie ruh ha kata ka por ka la kular ba kan leh kat ïa kaba ki ong. Bad ka Nina ruh ka la batai ïa ki, ka ong ba ynda ka la pynkhih noh ïa ki khlieh ki jong ka, te ka mut ha kata ka por ka la dei ïa ki ba kin leit noh ba kin tuh noh ïa kata ka bank. Te baroh kine lai ngut la ki la mynjur noh ïa kata ka plan ka jong ki. Hadien pat ngi la ïohi ba kine baroh lai ngut ki la don noh hapoh jong kata ka bank. Ba ki la shong ruh jar jar ki jaka. Te ynda pat ka Nani ka la pynkhih noh ïa ki khlieh jong ka, ka mut ba kin sdang noh ïa kata ka kam. Hynrei ka Jackie pat ka la kyrngah ha kata ka por namar ba kam shym la nud satia. Ynda ki la leit leh ban kren ïa ka sha kyndong ba balei ka leh kumto. Hynrei ka Jackie pat ka la ong ïa ki ba mynta kam pat long biang ïa ki ba kin leh kata ka kam. Hynrei ki hap shuwa ban wad bniah katto katne por. Bad ha kata ka por ruh ka long ba ki security ki la check lut baroh ki nongtrei. Te hangne ka Rijit ruh ka la kmen bha namar ba kim shym la sdang satia ïa kata ka kam ha kata ka sngi. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi ba baroh kine lai ngut mynta ki la sdang noh ban pyrkhat ïa kata ka kam. Te ynda ka Rijit ruh ka la leit noh ban rung shapoh jong ka kamra ba kan pynkhuid noh ïa kine ki synduk. Te hangne ka la shem ïa kawei ka synduk thep pisa ba kim shym la khang satia ïa u tala. Mynta ka Rijit ka la ïoh noh ban shane ïa u tala da u tala u jong ka. Bad ka la phone ïaroh sha ka Jackie ba ma ka ka dei ka nong transfer ïa ki pisa. Te ka la ïathuh noh ïa ka ïa u number jong kata ka box khnang ba kan rah shuwa da kata ka box. Hadien kata ngi la ïohi ba ka Jackie ka la rah shisha ïa kata ka box bad ka la leit ruh shapoh jong ka lift. Bad mynta ka la kum ba ka la shad kai hapoh jong kata ka lift. Hynrei ka la shim pynban shibun bha ka pisa bad ka la thep noh ïa ka hapoh jong ka dustbin. Bad hadien kata ka la mih noh bad ka la leh kumba ka ju leh hi. Bad ki security guard ruh ki la peit bniah bha ha kane ka por hynrei kim tip ei ei ruh. Te hadien kata ruh ngi la ïohi ba ka Bridget ka la pynlang lut baroh ïa kata ka pisa kaba don hapoh jong ka dustbin. Bad mynta ka la rah ruh ïa ka shapoh jong ka washroom ba kin ïa thep noh markhyndiat ïa kata ka pisa. Kine baroh lai ngut ki la thep noh ïa ka shapoh jong ka jaiñ ki jong ki. Te hadien ruh ba la wai noh na ka jingtrei te ki la mut noh ban mih bad ki security ruh ki la check shuwa ïa ki. Hynrei namar ba ki la thep ruh shapoh jong ka patlun te ki security ruh kim shym la phah law satia ïa ki. Bad ha kane ka por ruh ki la lait noh da kaba suk. Te hadien ba ki la poi sha ïing ruh ki la kmen bha ba ki la ïoh ïa kata ka pisa. Ba ki la sdang ruh ban ïa bhah noh ïa ka. Ha kane ka por namar ba ki la kmen palat te kim shym ïohsngew shuh, u lok jong ka Rijit ruh u la poi noh ha kane ka por. U lok jong ka u la dom, u la ong ïa ka ba balei ka leh kumne. Namar mynta ki la dei noh ki nongtuh. Hynrei ka Rijit pat ka la ong ïa u ba um dei ban khuslai ïa kata. Ba kane kaba ki tuh ruh kim dei ba ki tuh na ka longïing longsem kaba duk. Hynrei na ka stock jong ka bank te kam don jingpher ei ei ruh. U lok jong ka ruh mynta u la sdang ban sngew ïadei. Te ma u ruh um shym kren ei ei shuh. Ha kawei pat ka sngi mynta ngi la ïohi ba baroh kine lai tylli ki family ki la sdang ban bit ban biang. Namar ba ngi la ïohi ba ka Nami ruh ka la leit ban buh skul ïa u khun jong ka sha ki skul kiba best. Bad ka Rijit bad u lok ruh ki la leit noh sha ki bank ba kin buh noh ïa ki pisa. Te man la ka por kine ki ïai bteng beit ban tuh ïa ki pisa napoh jong kane ka bank. Ba wat lada kine ki security ki la pyrshang ban wad shaphang ki jingjah jong ki pisa ruh. Hynrei kim shym lap satia ba kine ki briew ki ïoh beit ban tuh da kaba suk. Ba mynta haduh ka Rijit ruh ka la ïoh ban thied ïa kawei ka ïingdulan paki ka jong ka. Hadien pat ba la dap hynñiew bnai ba kine ki briew ki la bteng ïa kane ka kam ka jong ki. Te ki la leit noh ban pynlut por ha kawei ka restaurant ba kin ïoh noh ban enjoy. Hangne ka Nani ka la pyrkhat, ka ong ba kin sangeh noh shuwa ïa kane ka kam kaba ki leh. Namar ka ong ba ïoh ba ha kano kano ka sngi kine ki security guard kin sa lap noh ïa kane ka jingleh ka jong ki. U Don ruh u la ong ïa ki ba kam dei ban sheptieng. Bad kim dei ruh ban pyni sha ki paidbah ïa kane ka jingdon jong ki ïa ka pisa. Bad kim dei ruh ban thied wat tang ïa kawei ka kali ne kino kino ki tiar kiba rem dor. Te baroh kine ki la sngewdei bad ki la ong ruh ba kin leh beit kum ki briew kiba duk. Kane ka jingkren jong ki pat ka long ba ka Rijit pat kam shym la ngeit satia. Haba ngi ïohi ba ka Rijit ka la thied ïa kawei ka sati kaba rem dor haduh katta katta. Hynrei ynda ka la deng pat ïa ka sha ka jingtrei, te haba ka Nani pat ka la ïohi ïa kane ka la dom noh ïa ka bad ka la bret ruh ïa kata ka sati. Ka la ong ba kam dei ban leh riewspah kumne, ïoh ba kine ki briew kin tip ïa ka jingshisha. Te ka Rijit ruh ka la ngeit ïa ka ha kane ka por bad kam shym ong ei ei ruh. Ha kawei pat ka sngi la ïohi ba ka Nani ka la ap ïa ka Rijit hapoh jong ka washroom. Bad ynda ka la poi ruh ka Rijit ka la ai noh ïa ka Nani u shabi uba ka don. Hynrei sngewbok ba ha kane ka por uta u shabi u la hap noh shapoh jong u paid. Bad kim shym ïoh shuh ban leh ei ei ruh na ka bynta jong kane ka kam. Ki la pyrkhat ïa ruh ba mynta kine ki security guard kin lap noh ïa ka jingleh ka jong ki. Namar ba kim shym ïoh uta u shabi te kumno pat kin plie ïa ka synduk. Hadien kata ka Rijit ka la phone noh sha u lok jong ka ba un pyntip noh sha ka Jackie. Bad u lok jong ka ruh um shym la pynslem, u la pyntip noh ïa ka Jackie ïa kane ka jingjia. Te mynta ki security guard ruh ki la ïapher ïa ka jingsah slem jong kine ki briew hapoh jong ka washroom. Ki la leit noh ban peit ïa ki, hynrei ynda ki la poi hapoh pat ka Rijit ka la leh beit kumba beit. Ka la shu ak beit ba ka dang bun kam hapoh jong kata ka washroom. Bad une u security guard ruh u la ïathamula ïa ka jingleh jong ka te u la mih noh nangne. Hadien kata ruh ngi la ïohi ba mynta ka Jackie ruh ka la ïoh noh ïa u shabi. Te ka la buh ïa u hapoh jong u chewing gum khnang ba kan ïoh noh ban ai ïa ka Mina. Bad ka Mina ruh ngi la ïohi ba ka la shu ak noh ban law ïa uta u tala da uwei pat u shabi. Te hadien ba ki security guard ruh ki la ïohi ba kam shym lah shuh ban law, te une uwei pat u la leit ban pyrshang noh ban ïarap ïa ka. Hynrei ha kata ka por ruh ka Rijit ka la poi noh hajan jong u bad ka la kren ruh ban pynthame noh ïa u. Une u guard katba u dang kren ïa ka Rijit te ka Rijit ruh ka la ïoh noh ban ai u shabi ha ka Mina. Namar ba ka Rijit ruh ngi la ïohi ba ka la ïoh ïa u shabi na ka Jackie kaba ka la dep ban buh ïa u hapoh jong u chewing gum. Te mynta ka Mina ruh ka la lah ban law ïa kata ka synduk. Hynrei kaba phylla pat hangne ka long ba une u security guard ruh u la tip ïa ka buit jong kine ki briew. Namar ba u la ïohi ba mynta la don ar tylli ki shabi kaba la dep ban bat ha ka Mina. Hynrei um shym la kren satia ei ruh ïa ki ha kane ka por. Hadien kata pat ngi la ïohi noh ba u Beri u la ap noh ïa ka Mina ha kawei ka station. Te ynda u la kynduh ïa ka u la ïathuh ïa ka shaphang ka jingïohi jong u ïa ka jingleh jong ki. Bad u la ong ruh ïa ka ba kane ka dei ka sien kaba khatduh un map noh ïa ki. Hynrei lada u dang shem nangne shakhmat te un ïathuh noh sha ka aiñ. Bad u la ong ruh ïa ka ba kan ong noh ïa ki team jong ka ba kin sangeh noh syndon ïa kane ka kam. Hadien pat ba ka Mina ka la ïakynduh noh bad ka Rijit. Te baroh kine lai ngut mynta ki la leh noh da ka plan, ki la ong noh ïa ka Mina ba kan leit sah noh sha ïing jong u Beri. Khnang ba u Beri un ïoh noh ban ïajoin noh bad ki bad ba kin suk ïa ruh ban trei noh ïa ka kam. Te ka Mina ruh ka la sngewdei ïa kata ka jingong jong ki bad ka la sdang ïa ruh ban leit noh sha ki ïing jong u Beri. Ynda ka la poi pat ha ïing jong u Beri te ka la shem noh ba u Beri u la sah lang bad ka kmie jong u. Te ka long eh bha ïa ka ban ïakynduh bad ïakren ruh bad u Beri. Ha kawei pat ka sngi ka Rijit ka la shem biang bad u Beri hapoh jong kawei ka bathroom. Te mynta ka Beri ka la pyrshang ban ïakren ïa u shaphang kata ka kam. Bad ka la ïathuh ruh ïa u shaphang ka jingitynnad songla jong ka Mina ïa u. Te u Beri ruh mynta u la sdang noh ban ngop ha ka jingleh jong kine ki briew. Bad haduh ba ngi la ïohi ba u Beri ruh u la don lang noh bad ki ha kawei ka ïing ba ki la ïasam lang ïa ka pisa. Te mynta u Beri ruh u la ngop samla noh bad ka Mina. Ki por ki sngi ki la ïaid bad baroh kine lai tylli ki family ki long kiba dap ba biang. Ba ki la don hi ruh shibun ba ka pisa na kane kaba ki tuh. Hynrei ym don pat ki briew kiba tip ba naei ka pisa kaba ki ïoh. Te ha kawei ka sngi ka Rijit bad u lok jong ka ki la pynlong noh da kawei ka party. Bad ha kata ka party ki la khot shibun ba ki briew ba kin leit noh ban ïakmen lang bad ki. Hynrei ha kane ka por pat kim tip pat ba la don uwei uba trei ha ka bank. Une uba trei ha ka bank u la ithuh ïa ka Rijit. Te mynta u la ïapher ha ka jingleh jong ka bad u la sdang ruh ban mutdur sniew. Bad ka Rijit pat kam tip satia ei ei re shaphang jong une u briew. Te une u nongtrei jong ka bank pat mynta u la sdang noh ban pyrkhat bad peit tuh bha ïa ka jingleh jong ka. Ha ka sngi kaba bud pat ynda ka Rijit ka la leit noh sha ka jingtrei. Te ha kane ka por ka bank ruh ki la leh ïa kawei ka awareness program. Bad ha kata ka por ki la batai ki nongtrei ba kumno ba kin leh khnang ba kin lait noh na kane ka jingshah tuh. Te baroh kine lai ngut ruh ki la leit ban ïakren sop sop. Bad ki la ong ruh ba kim dei ban sheptieng. Katba ka Rijit pat ka dang trei te ka la ïohi noh ïa uto u nongtrei bank uba la don ha ka party ka jong ka. Mynta Mynta ka Rakjit ka la kyndit ban ïohi uta u briew bad ka la lyngngoh hi ruh ba kumno u don ha kane. Hynrei ha kata ka por pat ka shu leh beit kum bym ithuh ïa u. Kiba trei ha kata ka bank ruh ki la pyrkhat bha ba kumno ba kin leh bad ki la pyrshang hi ruh ban wad pynïap bha shaphang ka jingshah tuh jong ki. Bad ngi ïohi ruh mynta ba la don uwei u briew ba la leit ban check ha ka ïing jong ka para marjan jong ka Rijit. Bad katba u dang leit ban check ïa ki sawdong sawkun jong ka ïing jong ki, te u lok jong ka Rijit ruh u la tip ïa kane bad u la ïohi ruh ïa u. Te um shym ban slem shuh, u la phone sha ka Rijit bad u la pyntip ïa kata ka jingjia. Namar ba ma ki ruh ki la tip ba kine ki briew ki shu leh ban leit check na ki ïing jong ki briew. Hynrei kim pat nud satia ban leit check beit direct ha ka ïing ka jong ki. Hadien kata pat baroh kine ki team ki la leit ban ïalang ha kawei kajuh ka jaka ba kin pyrkhat ïa kane ka kam. Ba la don ruh kiba ai jingmut ba kin buhrieh noh ïa kane ka pisa. Hynrei u Beri pat u la ong ïa ki ba ka long kaba eh bha ïa ki ba kin leh ïa kane namar ba ynda ki police ki la shem ïa kata ka pisa, te baroh kin sa hap noh ban shong noh sha ki jail. Ka Rijit pat ka la ong ïa ki ba ka bha noh ïa ki ba kin thang noh baroh ïa kane ka pisa. Te tang na kata ka daw hi ki lah noh ban len ïa kane. Baroh mynta ki la mynjur bad ki la leit noh sha la ki jong ki jong ki ïing ba kin thang noh ïa ka pisa bad buhrieh noh ïa ki shapoh jong ki toilet, khnang ba kine ki police kim lap satia ïa kane ka jingleh ka jong ki. Te hangne ngin ïohi noh ba naduh ba sdang jong ka film ba baroh kine lai tylli ki family ki la thang ïa kane ka pisa. Bad ngi la ïohi ruh hangne ba ka Jackie bad u lok jong ka ki la thang noh ïa ka pisa da kaba ki pynpthei noh ïa ka ïing. Hynrei sniewbok pat ba ha kata ka por ruh ki police ruh ki la poi noh. Ba ki la kem hi ruh ïa kata ka jingleh ka jong ki. Ba ngi la ïohi ruh ba ka Nina ruh ka la shah kem noh ha kane ka por katba ka dang thang ïa ka pisa habar jong ka ïing ka jong ka. Bad une u security ruh ba dei u samla jong ka u la shah kem lang noh ha kata ka por. Te ngi la ïohi ruh ba u lok jong ka Rijit ruh u la shah kem noh ha kane ka por katba u dang buhrieh noh ïa ka pisa hapoh jong ka toilet. Hynrei baroh kine ki la shah kem bad tang ka Rijit hi kaba la lait phet noh ha kane ka por. Te ma ka pat ka la leit noh sha kawei ka restaurant kaba heh bad ka la shong miet hi ruh ha kata ka restaurant. Hadien kata ruh ngi la ïohi ba ka la leit noh sha uwei u lawyer. Ha kaba nyngkong une u lawyer um treh satia ban ïarap ïa ka Nami. Hynrei ynda ka la ai pat ïa u da ka pisa kaba don shibun bha ha ka bag ka jong ka, une u lawyer u la ngop ha kata ka pisa bad u la ong ruh ba u la treh noh ban leh ïa kata ka kam. Te hadien ba la poi ka sngi jingbishar ruh une u lawyer u la ïasaid noh ïa ki, u ong ba kane ka pisa kim dei satia ma ki ba la tuh, ba la don pat da kiwei pat ki briew. Te namar ba u long ruh uba khlaiñ bha ka bor te baroh kine ruh kim lah ban leh ei ei. Te mynta ka aiñ ruh ka la rai noh ba kin pyllait noh ïa kine ki briew. Hynrei ka la shu buh pat ïa ki tang ïa kawei ka fine ba kin hap ban siew. Te tang kata kine ki briew ruh ki la lait noh ba kam don ei ei ruh ka jingeh ïa ki. Te hadien pat kumba phra bnai kynthih ngi la ïohi ba kine baroh lai ngut ki la ïakynduh biang ha kawei ka bar. Ha kata ka por ka Bridget ka la ïathuh ïa ki ïa kawei ka kam, ka ong ba ka la dep ban buhrieh ïa ka pisa jong ka hapoh jong kawei ka kamra. Ba la don baroh shibun bha kaba ki la ïoh. Te mynta kine baroh lai ngut ruh ki la kmen bha ba ki la leit ruh ban peit ïa kata ka pisa. Ba ka Jackie bad ka Mina ruh ka la kmen bha ban ïohi ba kata ka pisa ka don shibun bha hapoh jong kata ka kamra. Te paralok, kane ka film ruh ka la poi noh sha ba kut. Khublei shibun.